Long kimat kibakongsan. Bu mau nongrem Menteri Rang Bakdu Kari na kebenta ki projek Green Energy jong ke NTPC kibakot palat san hajar ars pak telur tingkah. Kentu Menteri Rang Bakdu Kari Narendra Modi ya ki District Legal Services Authority ban pinstet ya karukam bishar. Sedangkan North East India Festival Baar ha Bangkok, Thailand. Bat kentaj usembut Menteri Rang Bak ke jela ya ke jinglet don bor ki pulit persya ya ki nong kersan ke seng BJP. Iku bor ki babnya. Menteri Rang Bak duk kariu Narendra Modi. Hene ke sengi ula play ya ki skim ha ke distribution sector jong katanat boarding. Kini ki skim ki temu banang pentrai khambha batru ban ai jingerap ha kaliang kapisa tingka jong ki distribution companies discoms bat ki tanat boarding. Modi ulapli ya kini ha ka program hapo ka Ujwal Bharat Ujwal Bhavishya Power at rate 2047 link ba ka video conferencing. Ha kini ka program Menteri Rang Bakdu ulabu mau nong remru na ka benta bontli ki project Green Energy jong ka National Thermal Power Corporation Limited ka bakot palat san hajar ars pak klor tingka. Modi ulapli ru ya ka National Solar Rooftop Portal kabala ban ai jingrap lingba ka online ha ka bayday bat ka jingwat bat ka rukam pendat ya ki kor solar ha ki tunum yeng. Modi ulai keren ru bat ki nong yok mentoy jong ki skim ba per bakin thup ya ka Pradhan Mantri Sahal Bijli Har Ghar Yojana Subhagya bala pentri kam lingba ka tanat boarding. सभी देशवासियों को हाथ जोड़ करके प्रार्थना करता हूं, देश के उज्जवल भविष्य के लिए प्रार्थना करता हूं। हमारा देश अंधकार में न जाए इसके लिए जागरूक होने की जरूरत है और इसलिए मैं कहता हूं ये राजनीति का नहीं, ये राष्ट्र नीति और राष्ट्र निर्माण का सवाल है। बिजली से जुड़े पूरे सिस्टम की सुरक्षा का सवाल है। जिन राज्यों के ड्यूज पेंडिंग है, मेरा उनसे आग्रह है कि वे जितना जल्दी संभव हो सके इन चीजों को क्लियर करें। Menteri Rang Bakdu kariu Narendra Modi ulaong ba ka jing penyo jing bishar kalong ka badan kam kum ka jing tray kam khayi pateng bat ka jing imsuk. Ulaong ba ka National Legal Services Authority bat ka District Legal Services Authorities kidan ka benta ka bakraw ban pinstat ya ka jing tray kam jong ka jing ai jing bishar. Da ka bakdaw ba ka amrit kal kalong ka por jing syakri Menteri Rang Bakdu ulaong bangi dan kam bantray ha ki benta ki bala sya kentaj hadu menta. Modi saisisin ula pensngau ya ka jing bambiang ha ka rukam ai jingerap ya ki tu ki koidi ki badang don hapo ka jing sya bishar bad ulaong ba ka District Legal Services Authorities kala ban shim ya ka jingkit kli ban ai jingerap sya ki koidi. Shushu Modi ula pensngau ru ya ki District Judge kum ki shongkenor ki bakmi ya ki komiti ai jing bishar ban pinstet ya ka jing bishar ba jing pelat jong ki koidi. Ka North East India Festival ka Baar kala sedang ha Bangkok nin kesngi ha ka bala penlong ya ki jing yamir jingmut ha padeng kinong yadon benta ha ka kam jungok kai perthai na ka ri Thailand bat ki ba na ka than stila mi ngi. Menteri Rang Ba ka Meklayo Konrad ki sangma ni kesngi ulaong ba ka Bangkok bat ki wei kiri ki badan ha ka than stila mi ngi jong ka daw ba Asia ki kamjan ban yanujor bat ka nong ba Delhi ka India ka ba penlong ya ka ni ka than ka baruspa ha ka bayadai bat ka jing sengkam lajong ka khai pateng bat ka kam jungok kai perthai kani ka festival balai sngi in penkut ha ka sngi ublai da ka jing pen inam ya ka culture ka put ka tem ki jing bam jingdi bat ki lat ban penroi ya ki kam jungok kai ha ka than stei lam mi ngi ula ban rap ru ba ka than stei lam mi ngi ka India bat ki ri ha ka than stei lam mi ngi ka doba Asia ki la ban thau ya ki jing ya dai ki bajan ha ka liang ka culture bat ka kot bat ka yo ka kot da ka ba ka dau ya ka jing ya srem ha padeng kini ki than ki bayar ha ki babun ki liang. East, in fact, is geographically much closer to a large number of other nations, and the capital is closer than our own capital. The capitals of other nations are closer to us geographically, and hence this kind of a geographic advantage, and more importantly, the cultural background that we have, and the religious also aspects that are there.
I think these are areas of connections which we need to explore, and I hope that programs like these will allow us to do that in the coming days and years and decades. This requires a lot of push. So though we see a lot of things in front of us which is quite obvious, but it starts off with first having the political will to make it happen. Usembut Menteri Rangba ka Jelau ba Prestun Tensong. Ula kentat ya ka jing keno halor ka jing le don bor jang ki pulit ka tura ya kinong tray jang ka seng BJP. Watla ula kubur ba ki pulit kilakit ya katu ka ningut ki basuba don ketilang ha ka jing jia bayadai bat ubernat marak. Habakren bat kinong tok kubor ha Shillong. Uba Prestun ula ong ba ka jing tokit kadang ya cakmat bat ki pulit kilakit ya katu ka ningut ki briu ki basuba ki ba don keti lang ha ka jing jia. Lada ka jing tokit kalap bakim dan bentai halor kania en sapalat no yaki. Da ka ba ong ba amsyam ladan kanu ka jing le dan bor hindrai ki pulit kila syukit ya kini ki briu na ba ka kerteng jongki kala don lang. Kata kamut ba kadai ka kamram jongki pulit kam jing le ka jing le dan bor jongki. Kaseng BJP yang meklai kala rai ban pelong ya ka jing yaki ba jai halor ka jing le dan bor jongki pulit persya yakinong kersan kaseng BJP. Whoever involved, because the investigation is on. Police duty is what? To call them, to investigate, to find out whether it's true or not. So, picking up those people whose their name is there means it is the bounden duty of the police. It's not a question of harassment. Since substantial information received by the police, be it NPP, be it UBGP, be it BJP, be it anybody, we are not at all above the law. So let the law takes its own course. Ka Office Jong ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District. Kala penlong ya ka jing penhap perda menta kasngi jong ka Ujwal Bharat Ujwal Bhavishya Power at the rate 2047 ha usus utam auditorium Shillong. Haba jing keren Menteri Katanat PHE uba Ranikton Tongkhar. Ula ai jing yaro ya ke jing penteri kam bat ki skim baper bala yo jing mentoy da katanat boarding na ka sorkar pedeng kumshi benta ban sam boarding hakelengkari u additional chief secretary u balong ru CMD jongka MEECL uba DP Watlang ula ong ba ka sorkar jela kan ken randien na ba ketemu ba enla ban penteri kam tikna ya borok ki skim ki baye dai hakeleng boarding shu ula ong ba ka sorkar ya mentahi kadang yele ban penthamai no ya ki transformer ki bedang don jingthot haman kishnong. Without light, there may be no life. So light is life. We cannot imagine in the present world, in the present generation, if we can live without power, without electricity. One scheme after another has been launched by the government of India and the government of Meghalaya to ensure that people in the state would get electricity. And I want to congratulate to all the household that has been electrified till today. Palat nrus pa ngot kipat ba kilawan bani shimenta ha ka bol bam yatra belapen long menta kesngi. Lapen sedang ya kene ka yatra ha ka pormin step na Mahadev Kola Temple bat in pinkut lasai kesngi hamau sendram. Ha kene ka jingle nyam mentau snem lawan bani shimenta lang ru da kinong tem kesing na rilum jantia. Mentapat ngin pet ya ka jinglong jiman ka senbeneng ha Shillong. Kajing shit kalong 4.7 degree Celsius bat kajing kret kalong 4.7 degree Celsius. Kajing siam kawaw kalong prapaw nagsispa akpor minstap bat nyo nagsispa akpor janmit. Kandon kajing hapslap ka ba mulumala ha ki babuon ki jaka. Haswa bingin pinkut ngin penkemaw biyang epi baya kani ka kupor ka jongi. Nlor ka ba pipet aki television pilar ban pet live ha ki YouTube channel jong ka di news Shillong. Na ka benta ki kubor ki ba man lakas ngi. Pilar ban pet yaki kubor ki jongi ha ka di news Shillong ha ka Instagram ka Facebook bat ka Twitter. Haswa bingin pinkut ngin pet biyang saisin ya ki mat ki ba kungsan. Bu mau nong rem Menteri Rang Bakdo Kari Narendra Modi nagbenta ki projek Green Energy jongka NTPC bakot palaksan hajar arts 40 tingka. Kintu Menteri Rang Bakdo Kari Narendra Modi ya ki District Legal Services Authority ban penstet ya karo kam bisyar.
sedang ke North East India Festival Baar ha Bangkok, Thailand. Bat kentad usembut Menteri Rangba ke Jelai ya ki jinglek dan bor ki kulit persya ya ki nong persyan ke seng BJP. Te perlo katung lapoi syaka bekut syong kani ketup ke bor jungi mentah ke janmit. Hadup dah syam yang bat pila syai ke sengi ke belai pi baro. की बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की। महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार मलयाचल के आंचल से विंध्याचल के आंगन